Kito ki ru thang snam, kito ki ru penyabreu to ublay un ajing sneng ki nga syukentu ya ki borsnong bat ya ki pulit ba ki deban le ting ki deban krwit ting ya ki ru dusmon ki ba penyaben ya ito iklung in sapira lingdok monai nakaleng ka jonga nga kentu ya ka sorkar ha jaka ban penlut kai ya ki kam ki bom larkam lane ya ki kam ki bom ajmentoy sobha ban penlut ya ka pisah ban thit ya ki korsentiet lane ya ki kenjaspai ban budin ban trap ya ki nongsun ki batmu ban le ya ki kampen trim ya ki kam sneu ba bunjat hakane ka jala ka jungi. Halo. Ay. Di you. Em hapon please department ni hapu you pi. Hello bro, welcome back to my video. Te kalong ka ke basung si hadin sisngi jong ka jingja jong itu iklung iba kerteng insa viral lingdok maunai ibadang saus nem karta ibadai na nongra nong lumbrei ila klat no nakane ka slaperthai lalap ya ka metia pedong i haka khasantrik gunailur arjar arphosan menta ka sngihi menem step te manga habang ayu i ya ki video ba sen ki parlok ha whatsapp nga isn bat kalong ka ka ba ima ka ba isir khai namar ya kamet jung i lapan banda umau ubahe bat kajaka kaba iya pro kadai ha kajaka kaba lang kti ha kajaka kaba ki yasna ying thmai tena kaleng kajunga ngapen pau kajing sosi kaba kraw habang ayu i ya katoka video namar ya iklung ibadang hida iklung ibadang hok kinut ban penyaben ban penyab dusmon te kito ki ru thang snam kito ki ru penyabreu to ublay un ajing sneng ki bat nakaling ka jonga nga kentu ya kasnong bat ya ki pulit ba ki dei ban pensitom teng lada kilayo ya ki breu ki ba penyab dusmon ni itu iklung kimdei ban aijem nrei kidei ban penstom ting kidei ban ther ting khnang ba ki kam penyab breu ki kam sneu ba bunjat kin dujat nakane ka jela ka jungi te nakale ka junga akentu ya phi ki kmi ki kpa ki badon ya ki khun ki badang rit kumjuru ya ki khun ki bala heru ngidei ban pej bha ngidei ban sumar bha ya ki khamtam ya ki badang rit bapli haba pha school ru pidei ban let on let shaw haba ki khun ki don ha plau ying ru pidei ban pej bha phimdei ban ai lat lan ki namar ki rusnu menta ki long ki ba shalak kilong kiba start boy lada ki yolat tiet kin sim kabu kin sakit nap bat kin sa penyap kin sa le dagi kam kiba lalai phujat kalong ka perthei ka basneu hadu kata-kata te kumta ngakan tu ya ki kmi ki kpa ngabhaban pej bhaban sumar bha ya ki khun ki ti khnang ba kin light na kino ki jingsneu namar ka perthei ka bang imanta kalong ka perthei ka basneu syaba palat nakaleng ka jonga nga kentu ya ka sorkar ha jaka ban penlut kai ya ki kam ki bom larkam lane ya ki kam ki bom ajmentoy
sobha ban penlut ya kapisa ban thit ya ki korsentiet lane ya ki kenjaspai ban budin ban trap ya ki nongsun ki batmu ban le ya ki kampen trim ya ki kamsneu ba bunjat hakane ka jala ka jungi omdei ban ailat ya ki reusneu bakin le kadromon hakane ka jala ka jungi sobha ban bu daki korsentiet lane daki kenjaspai ban trap ban petngor ya ki nong penyabreu ya ki nong tu ki nong lute ya ki nong di drop ya ki nong dimet ya ki nong le kamsneu ba bunjat hakane ka jala ka jungi nadu ki jakasor hadu ki nong kendong ladon kam ban bu ya ki kenjaspai ban petngor ya ki nong sun hakane ka jugjungi mentate sin balajak na yingem lanyar ban siam ya une ka breu bakidang im hnrei la sulap betang ka media kalong ka perthai sneu seba palat kane ka perthai ka bang imenta khamtam hakane ka jala ka jungi te nakaleng ka junga ngapen pau ka jing solem ya ka jing kasem jong i khlung in saphira lingdok maunai to ublei un pentengen ya ka jing kasem ka jung i bat ya ki ba it bat thon jong i namar ya ka jingyap jong breu ngimla ban lei e namar ka de ka mon jong u kanrat baro hi ubreu ban yap hnre ka ba sosi kalong ba i khlung in saphira lingdok monai hapdang ka jing kot ka jing khie hnre ladon ki ba dusmon ki bala penyap ben i te kalong ka e ka ba sosi hnre to ngin su pediang ka ta namar ka mon jong kanrat ka mon jong blei ngimla ban lei e ngim tip ya kasngi kabau bulai la ibet ban simno halade nga sukentu ya ki borsnong bat ya ki pulit ba ki de ban le ting e ki de ban khruit ting e ya ki rudusmon ki ba penya ben ya ito ikhlung in safira lingdok monai namar ikhlung ba pli barang hok i barang sida i syak penya ben kumto te nakaleng ka jonga kum we na ki youtuber bat kum we na ki kritik nga sngosi jur bat nga penrem jur ya kito ki rudusmon ki bala nud ban penyap ya i khlung bapli te parlok kublai sibun kublai sajar ngu ba philape chikane ka video tongin saya siam piang haki bat ki video